Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki patba jong kadong riwa ringgat ke senjuk kinong sensyar shnong san shnong manat area iba kentup ya ke shnong mau bidong penden lingdo penden solang manat ba lumo ba sashisin pat kilami syakmat bandawa na ke sorkar bagadeban siang rongno ya ke surok patjaut mau bidong kabadan kumba san kilometer kaba ki patba kani kadong kathan kila angnut laslam bat kila judawa na kapor syakapor na ke sorkar hakani ka jingalang kabalalong mentaka step jong ka khalai tari unai lur ajar pesau hayo penden lingdo kipat ba ringkat ke senjuk na kawi kasur kila rai balada ka sorkar kam sengap bat kam siang rongno e kan ka surok hapu ajung uni usnam ka bau MLA ka thanru ulara ban pensngoi kan ka mat assembly nakliang kipat ba ajung ini kisan shnong kin boycott no e ka MDC election bat kinet turu sya sekretariat haringkat kila mayong ka jing sniu palat ka surok kalawan ra jing e bat ka taru e ka yok ka kot jong kipat ba nak benta ban penpoi ki marep sya ki yok ki hat bat mau kerwan ki patba kan ka than ki mat jing e shibun khamtam hakapor slam hak babun sien ki kali jongki ki sakut no tang shiteng lenti bat ka ba khams ngo san e shushu kalong ya ki ba pang ba shitom bat kilong kemi ba armen hak ba ka judan ki jingja ba smusi bagi khlung badang kha bat kilong kemi ba armen kila khlat no tang shiteng lenti shwaban poi shaki jaka sumar kum hamau kerwan kum ba yathu da ki riurang ba bat kilong kemi kumta na kaleng ki patba na do kilong kemi kinong nya kali kinong rap bat ka senjuk Kibu kajing kentu ke baju ka sorkar bahkan sengusen elam ki patba kan ka dong kathan ki babun ki dei tang ki kup shiliang sem shiliang ban siang rongno e kan ka surong kenang bahkan long kajing mentoi bat kajing kerkhu shisha ya ki patba kan ka dong kathan sampun sama Sama po. Dan. Kenang mo. Pun dah katakan ni. Biar aja ini lebar mana dah mất đây đây lon tak itu kerja. Jah tak kerja. Hello ya. Sukai. Suruh terplan ayo lah deti ya.
kaway kapor ipinpaw na kaway kapor sa kaway kapor ya kane namar kumba ngayo ha kine kisnem lane ki por ki balalegno nilayo bena bao kata kaskim kasurok nang ta kan wan sene kan wan sata kan le sata ngila bena ngilo ya kita ki ong kitar ngen buno ban patre nrei kendit kitoru kisujano ngimtip kira sai namar kata ngikum upajba jong kadong katani mi na kapor sa kapor bangisius ir yo bakane ka ba di posisip kular bat ula penrung yo balik se kaneru kan saja no tengi upajba kemut ngisius ir na kataka daw ngi mi na kapor sa kapor ban kerpajur ya kasorkar bahkan om tok anum laler kanum penja ya kane kabalade penrung rei ai bakane ka department kanda pentri kam hok kumbau di tisip ulong balade penrung ka namar kata te ngaong sakumne lada jia bakane kanja om day lane kam pentri kam kumba kalakular ngatrai ni kum upaj ba jong kadong katany ngin om tang bangin su boykot yakine ki eleksyon banwan nila aru ban ya mi ru wa assembly ban ra ramayong pipendur nam poi ba ra pipendur ya kata mut ngi hable kumta om bangitang su boykot ya ka eleksyon MDC ne eleksyon MLS ne ban wan ne ban wat ban ra ru assembly bangin ya lek ban ya ra lamayong namar na kapor misayo iba kasutok tinimbar si mangiru ngi hable da kata karukom kabangiru ngi hable teng nang ba kaneka kam kajungi kanda urlong tengangam da buntin re ngasuong tangkum ta ngin yapek ngin kerpati ka sorkar bangin ap kemi lenti bakan pentri no kam kloy kane nang ba mangikum kadong katany ngin nom matsu ya ka bakum kane kajing wat ki kali tuya nang nang tai kala khlem hani nala ka kala sutut na kas na la jrong yu kasurok kimdon kinala kita tengi matsu pun ni nom la banjer ki kentei ki long kemi hakabai ki mut ban lekha khnlong tang supaya halenti marstan lenti la sukhala ka khalane la susitom no la ban yap ki khuna po ro daina kata kadau bangi kum kiri orang ba jong kadong katany om tang kirung orang ba ndrei baro niyo ingi mat ya ki bakum kita kijing dengan kerparjur ba kasorkar kanom thoksu ndrei kanda pentri kam ya kane ka ba udawa UMLE ula dawa lem na kabentai jongi bat mangiru ngin ap kmi lenti ya kata hakan ka step ka ba mentang asnyo ban ai ku blei ya phi baro kum ki long kmi jong ka dong ka than san snong te kane ka long kapor ka ba koridor hapdeng jongi kum kinong snong leng ba jong kane ka area namar ni isibun ki jing leng ba kane ka surok la ikum bah bangi pek kum kinong snong ni kum kilong kemi jong kini jong galong kemi jong kini san snong ya kini jing ya kani ka surok imat baka sorkar kala ino serak ya ka te kumbang ngila enpau di irang ba hakini kipor MP ngila daw ngila kren kumto leng bakan ka dipelagi ya ka benta te hakini ka poru ngisngeu ban kerpat jur ya phi ba phin sngo bha ban pen urlong ya kane ka benta kumba phiru philawan hakane hi ka than ka jongi ya ka ban te ru ka sekolah hapdeng jongi na ka benta kane ka rong te hakane ka por ka benta na liang jongi kum kilong kemi ni ra kerpat jur ya phi ba phin sngo bha ban le kloy no omdei ban su buteng omdei ban su yosngeu tang ya kala namar tip kala kan long kumno namar bon hakin kisni kala kalong ka basniu te ai baga jing thmu ga jongi leng baga ne kala jong phi na po ka central leng baga assembly ba phi yakren reply khati video tingi kermen ba kato ka jing thmu ka jing le jong phi ni kermen ba kan dalong ka jing kermen na ka benta jongi tingasne ban hakane ka por na liang jongi kum kilong kemi ba phin sno ba ban le no wood le kloy na mar tam haki ba pang ki ba sitom tam ki long kemi ki badan hapdeng ka jing armet hak baki song ya kene ka surok ka jongi bun ka bu jing ma bat bu jing ya kilong kemi ki ba armet
bun ki kemi ki sitom kham tam lei ikhunlung ban po ka kemi bun sin ki du no ya ka jing im ka jong ki namar ka jing snu than e kane ka surok ka pen sitom ya ki khunlung ban po ka kemi kilalong ka bala ngi ka parjur ya ka sarkar ba kan sabha ban sim khia ya kane ba amdai ban su ya kren kai war hapo jo ka parlimen ru hapo ka assembly ru hendrei ai ba ka jing kren kan da pen seiso ya ka jing khmu ba ka jing angnut ka jongi nga support ka jing kren jong ini irang ba balada ka sarkar kan sim khia ya ada kam sim khia ya kane ka benta de kane ka jing khmu ka jongi kan urlong sisa na ka benta jong kini ki arteli ki peling sison ki banak bo ka kane ka thain ka dong ka thain ka jongi te gumta ngada kerpat jur ya phi kum ka sarkar ba omdai ban subuteng lani omdai ban sukren tang ban nyau tang kala lani ki social media ki mobile phone ndai ai ba ka to ka jing kren ka jong phi ka jing perkhat khia ka jong phi ai khub lai ya phi ba phila sim khia ban ya kren na kan ka phang ka jongi nga kermen ba kan urlong sisa na ka banta kan ka jing angnut ka jongi kan kan surok kakta ka yo ka kot ka jongi na mar ngi sane ngi long tang ki briu ki ba im tang ka bela ka kitnong te mar kata kadon kam ya ka sarkar bahkan ya sim khalem ban ya rablem yangi ban bu do kamen sim ka jing ik kum ki briu ki ba ublai ulat thau te kadon kam bandon kamen sim ka badap da ka jing ik para men sim para dok para snam ya ka ba ublai ulat thau kapang na ka banta jongi te namar kata ga ngada bu hakmat jong phi kum ka sarkar ba phin so bha ban pen ko ngulem ban priang lem ban sneu lem ban bu ka jing ik ru na banta jongi ki do ki suk ki briu ki kup chuliang ki sem sliang ki briu ki bamat ya ki jing genjar leng ba jong kane ka dong ka than ka jongi tangkum ta don hakane ka step kum ki nong yalam jong kane ka san senong manat area ka bangikot ka senjuk jong ka san senong jong kane ka manat area banyak keren ha ka bayadai rengkat bat kane ka suruk ka bangilaju angnut las selem bat ngilayai dawaru nakapor cakapor ya kajing angnut jong ngi kata kajing angnut jong ngi dang penpau men hakane ka eleksyon MP hakane ka MP eleksyon ngidang penpau kajing angnut jong ngi bala kumno ka sarkar ka dei ban pen urong no ya kajing angnut jong ngi ban siang rong no ya kane ka suruk jong ngi namar ngimat ya kajing lei haki por selap polior babun kinong pang kijongi hakabang day ban lek nang nei sa mokrwat ban yalam ya kinong pang sa ki hospital kiyap no wat hasiteng lentiru namar kajing sneu palat jong kasurok om tang kata ban kit ya ki marbam mardi jongi ki marrep ban legi sa mokrwat ro namar kajing sneu than jong kasurok ngisiem jing nakaliang jong ki drival ru gang ha kane ka kini kisngi ki balalai kila persiang ban ya keren ban penkiu no ya ka bai kalitang namar ka jing sneu jong kane ka surok te lada ka sarkar kan sneu ya ka jing angnut ka jongi kila dei ban pen urlong no ha kane ka tem ka bamenta ha kane ka dorbar telang ka bamenta kila dei ban simkhia ya kane ka rai ka jongi ka bangi don ya ka bandawa na ka sarkar ni penpau ya ka jing angnut jongi na ka por sa kapor bat men hakane ka MP election da ka rai jongi puaj ba ngiliaong ba lada ka sarkar kam ai ya ka ni ka jing dawa jongi kan don jing mot ayu yang ibangin jit ya kita kinong mikmat ha ka ba ya ki skim pat ngim don benta kini kim dei ki skim simet ki dei ki skim na ka benta jong pajba te kum ki pajba jong ka ni ka dong ka thangida angnut bat ngi kerpat ya ka sarkar ba ka dei ban pen urlong no ha ka ni ka dorbar telang ka bamenta ban sanction lane ban pentre kam no ya ka ni ka surok ka jongi ban siang rong surok jongi kan culong kumne kan chong ha ka rai jongi ki pajba kumbang ilamaham bat hakane kabalalek omba
ngila pendep bat penurlong ya kata kajing temu kajong ika bangidon banle henry ngila ai kum kajing maham balada ka surkar kam ai ya karong jong ihang ni ngihaban boykot ru ya ka eleksyon kan poi kapor ni oh kan poi kapor bat mentah ngasih ban ong bakane kalade yang ibangin penurlong lo balada ka surkar kam yo singeu sa hakan ika kenti ka bamenta yo bakini ki arteli ki polling ka manat polling bat ka mau bidang polling kan poi kapor bat ngin sa simno iya karai bangin pentelino hakan ika election MDC iya kabot kane kade kajing kerpat jong ikum ki pajba jong kane kadang bat katany bakas surkar kade ban singeu bat kan pediang ya kane kajing don kam jongi ki pajba ni kumu wei u kun samla jong ni gadong kathan bar kaju opor kumu nong yalam jong seng balang presiden jong ka seng FPGP Southwest Khasi Hill District ma nakaliang jongi kum ki nong song snong nagni gadong kathan ka jongi rengkat ki nong yalam snong ki riurang ba iba ngila angnut ya kene surok kum baju keren man kapor baka surok kadai ka budlum jong ka yok ka kot jong ka ri baka jaj benriu ka dong ka than hare ka bangi pai kene ka surok ka jongi ngi i bala i isra ya ka undon ba pej hare ngi ai kublai ru si bentana ka benta jong lokal MLA jongi jong ka mo kruat constituency bala keren hapo ka dorbar senrai ka bamen hagani ka bangi yo i lengba ki media bai i la kren chphang jong ni ga surok ka jongi ngi soban ai khublei sibun e ya i ban nagaliang jongi kum ka dongga thai kum bala kren kini gi nong yalam ki basya khmat lada gani ga surok kam urlong hagini hapo jong usnem momenta nakaliang jong ka dongga thai ga jongi kila simbangin boycott no ikini election ki ban sawan te nakaliang jong ngi kum ki nong chong snong jong ne gadong ka than nginom ya kreng kita ke jing e namar ma haba ka surok kalong kum ni ke jing e ka bang nginom la man batai nakaliang jongi hendrai ngi akan du mit labat sngi hakayat kayang ga jongi la kalong ki kali kamai ban kiru pajba namar kata kani ke sorkar ka bangi joyo i ruman kapor bagani ka sorkar ka jongi da ka baburom e kani sorkar jelam khaya jongi MDA tu ka ba lada don ke jing yaki hang taga kampai keman ngim kuat bagani ka dong ka than ka jongi kan mi haduk kata ka hatau put bangin don kata ka jing yaki ka ba phipin sapai keman hari pai kemat lem menta hapor ka bangi ngidang don kam daga jing jai jai bangi don kam bagani ka surok ka jongi haga we ga singi kan lalong di sisya ka jing mentoi nak menta jong ki babun ki balang tinga kermen ba nakaliang jong kinong yalam ki jongi Chief Minister, Deputy Chief Minister, kin pej lem yang ni kesuruh ka jongi kabakum ki pajba nong snong ngila angnut lakat tukat ni senem kabangi angnut sisya gini surok tinga kermen ba phi lengba gini gi lat patai kubor ki bangi ngidon ban pensngewo phi sim yaki pediang yaki bagini ke jingkerpat ka jongi kan urlong